Mo? Dei ne ym dei ne? Ngi i kata. Te wat shah ba kiwei pat ki bor kin dang pynbakla ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Shaniah ha ngi kum ki nongïalam jong ka party. Bad ngan ong ïa phi, kum ki nongïalam jong ka party, ngin ym shet kylla ïa phi ki paidbah. Ngin trei hok, ngin leh hok ïa phi kiba long ki kynrad ki jong ngi. Bad nga kyntu kaba khatduh eh, ïaishah, nga tip kane ka jinglong jingman kum u surok, ki la ïaishah la slem. Na ka liang ka jong nga mynne ki don ki rangbah, nga la ïa phone ïa uto u Executive Director u Anil Chaudhary, ba uba peit ïa kane ka bynta. Nga ong ïa u, nga donkam ba men pynthikna, ban sdang ïa ka kam bad ban leh katba lah ban trei kumba ong mo, 24, 24 by 7. Namar ka jinglong jingman jong kane ka surok ka la long shaba palat, kaba ym lah ban mutdur. Te u ruh u la ong hooid, ngan pyrshang ban leh. Te na ka liang ka jong nga, ngan leh na ka jong ka bynta, na ka liang ka jong ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Na ka liang ka jong phi ruh, to ngin ïa snoh kti lang bad kine ki bor jong ka sorkar, khnang ba kan long ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi ïa phi bad hooid ïa kane ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Bad khatduh ïa wai, kumba phi la kyrshan, la buh ïa ka jingduwai, ngi kyrpad ïa phi ruh, ïai kyrshan ïa ngi ïa ka jingduwai, ba ngin lah ban ïeng skhem ha kine ki nongrim kiba ngi la khlei ha khmat jong phi, bad ba ngin ym ran dien na kata. Bad ryngkat bad phi, ryngkat bad U Blei uban ïalam, ym don kano kano kaba eh, ym don kano kano kaba ym lah. Te tang kine ki kyntien sa shisien na ka liang jong nga, nga sngewbha ban ong khublei shibun eh na ka bynta ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka Voice of the People Party. Kynmaw, nga ïeng ha khmat jong phi, nga long tang u shakri jong phi. Shakri ba ka mon jong u ka long ym ban ïoh shakri, hynrei ban shakri mo kat ka mon ka jong phi bad katkum ka mon ka jong U Blei, na ka bynta ba ngin ïohi ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew sa shisien pat. Mo, khublei shibun. Khublei shibun eh MP ba don burom jong ngi ïa ki kyntien jingai khublei na ka liang jong phi. Hapdeng ngi don kata ka jingkyrmen ba ngin ïoh shisha ïa kata ka jingsynshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Nangta shisyndon ngin ïoh ka jingkren na i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, kumba ong i rangbah shnong jong ngi, i dei i boss. Mynta ngin ïoh ka jingkren na i boss. Nangta shisyndon ngin poi sha kaba kut, ïoh jingkren na i Kong President jong ngi. Donbok, i kham ong ba nga dei ka trok ne. Te to, i samla Zenith Thong iba pynïaid ïa kane ka jingïalang, i Doctor Ricky A J Syngkon iba long u General Secretary jong ka party, bad kumjuh ruh u MP. Ma phi ki paidbah, phi la jied, phi la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ngi la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom, kaba la sah khana ha ka pateng ka jong ngi, ha kaba ngi la lah ban jop haduh 3 lak, ban tam haduh 3,71,000 tam ka vote. Te khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Hooid, ki don ki para nongïalam jong ngi, naduh i Bah Goresford Ryntathiang, iba long treasurer jong ka party, Bah Dame Wanhi Rymbai, u nongïalam uba peit ïa ka East Jaintia Hills, Bah Shanbor Rymbai, ba dei ban peit ïa ka West Jaintia Hills, i Kong Dewi Tongper, iba long ka president jong ka Narpuh Elaka, ba long kawei na ki nongïalam ka longkmie kaba don ïa ka jingkitkhlieh, kaba naduh ba ngi ïatreikam ngi i ha ka ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka jingkitkhlieh, ym tang ïa kane ka dong ka thaiñ, hynrei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi donkam namar kata ban pynshlur ïa ki longkmie ba ngin ïa kit lyngkor lem bad ngi ha kaban ïa kit ïa bah ïa ka khia ka shon jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te na ka liang ka jong nga ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ba la daw, ba la ker, ba la ri, ba la sumar, ba la kyrkhu ruh ïa ki kam kiba ngi la trei. kum ka party, ka Voice of the People Party. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha u rangbah shnong jong phi ba la ai ki kyntien pdiang sngewbha ïa ngi baroh bad ïa ka executive committee jong ka shnong, ïa phi ki paidbah. Lehse kiba da ka mynsiem kaba kmen, haba phi tip ba ka Voice of the People Party kan wan ban pynlong ïa kane ka jingïalang ai khublei na ka liang ka jong ngi ïa ki paidbah. Lei pynlait por khnang khnang ban ïadon ryngkat. Ngi shu kwah ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kan dang jlan, ka jingïaid lynti ka jong ngi kan dang jrong. Namar ka thong ka jong ngi ka long ba ngin saiñdur, ba ngin saiñdur ïa katai ka 50 ka 60 snem ka ban wan. Ngim kwah ba ngin leit noh na kane ka pyrthei bad ban buh ïa ki khun ki kti ka jong ngi ha ka jingeh bad ka sohsat, kumba ngi mad ma ngi ha kane ka pateng kaba mynta. Dei namar kata ngi la rai ban mih shakhmat, ban ïaid lyngba kane ka Voice of the People Party, ban leit ban ïathuh ïa u paidbah ïa kata ka jingangnud ka jong ngi, ïa ka thong kaba ngi kwah kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ban tei thymmai pat ïa kane ka ri ka jong ngi, ban thaw dur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, bad ruh ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, kumba ngi la pynpaw paidbah lyngba kata ka vision statement ka jong ngi. Ngi sngewbha ban ai khublei ïa ka jingkyrshan kaba shitrhem ka jong phi, kaba phi la ai ïa kata ka jingkyrshan kaba kiwei lehse kim pat ju kham ïohi kot ka jingkyrshan kaba kum kane kaba ngi lah ban ïoh na ki paidbah ha kylleng kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi da sngewkmen, ngi da sngewhun ka mynsiem. Ym dei tang ba ngi jop, ym dei ngi kham hun ka mynsiem ban ïohi ba ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh ïa kata ka lynti ba ngin ïaid nangne shakhmat. Don bun kiba pynduh mynsiem, don bun kiba ong kan leit lah long shano, ban ïaleh election khlem pisa, lane da kane ka lynti kaba ka Voice of the People Party ka la tyrwa. Ban ïaleh election, ban pynkhuid ïa kata ka politics. Hynrei ngi da sngewkmen haba ngi i ba ki paidbah ki la ai ka jingkyrshan ïa kata ka politics kaba ka Voice of the People Party ka la tyrwa. Bad khlem pisa, khlem khawai ja, khlem khawai sha, khlem pynbiang ka bai kali, ki paidbah na lade hi ki sngewthuh ba ka dei ka kamram ka jong nga ban mih shakhmat. Lada nga leit jingïalang ngan lut hi ka bai kali, ngan lut hi ka bai sha bai dud. Bad ngim khmih lynti ei ei na kita ki candidate lane na kata ka party. Bad dei kata keiñ kaban pynphai biang sa shisien ïa ka bor ka jong u paidbah. U paidbah u don ïa kata ka bor ha ka ri synshar paidbah. Bad ïa kata ka bor la pyntrot noh da kaba ngi die tap noh ïa lade ha ki por election. Tang da shi pila ka sha, ar pliang ka ja, 2000, 3000, 4000 tyngka, ngi pyntlot noh ïa la ka jong ka bor. Ka Voice of the People Party mynta ka pynphai biang ïa ka bor sha phi u paidbah. Kane kaba phi la jied ba phi la shaniah. Kane kaei kaba phi la pynphai pat ïa kata ka bor ka jong phi sha lade. Haba ma ngi ki nongïalam kiba phi ong, la ki long ki MLA, lane u MP, lane ki MDC, kin hap ban burom bad ñiewkor ïa phi u paidbah. Kam long kaba suk ïa ngi ba ngin shu klet noh ïa u paidbah hadien ka election. Namar la jied ïa ngi ym dei ba ngi la thied da ka bor tyngka. La jied ïa ngi, ngi la jop ïa ka election, ym dei namar ba ngi la pynlut ïa ka bor pisa. Ngi la jop ïa ka election, ym dei namar ba ngi la pynthame ïa u paidbah. Ngi la jop ïa ka election. Oi, oi, aste. Aste, aste. Hei, hei. Kara pynïap ka. Set ka. Jai. Ïoh bor ka ne, cepat ïoh bor ka. Ngi wan namar kata ban ïathuh ïa phi. Ko ki paidbah. Wan kham sukma. Ya, ya. Dang hoi ban, lai, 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 sukma dang hoi. Ong ïa ki tu wan ki dini sa. Dang kynduh sini thaw rok ki krai ki tu. Language, language, kham sini ïoh, bali ïoh, betul. Kham sini saja. Ai. Ïa kham suru, ïa kham suru ïa. Ïa kham suru lele. Kene ïa kham suru kene. Wan shuwa shane sa, oi. Wan shane phi. Phi paidbah la dang klam nai te de. Amun ju ïoh gari. Te shane de. La ïa no. Na ong phi wan shane na sia ini ta. Dang kylluid ini shane de. Te kumba long ïa phi, kam long ba suk ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, la ki long ki MLA, lane u MP, lane ki ban sa long ki MDC, ba ngin leh khlem akor ïa u paidbah. Te hangne ba ngi sngewthuh ïa ka bor ka jong u paidbah, kumno ba ngin burom ïa u paidbah. Shipor u paidbah u la sngewduh jingkyrmen. Shipor u paidbah u la pyrkhat ba um don bor. Ngim don bor, ngim lah ban thaw pyrthei, ngin leh aïu ma ngi. Hynrei nga ngeit ba lyngba ka jingpynshai jong ka Voice of the People Party, kumno ba phin sngewthuh kum ki paidbah ban pyndonkam hok ïa kata ka bor ka iktiar kaba la phi, ba la pynkup ha phi. Ba la ka jingstad ka jong phi kumno ba phin jied ïa kita ki shakri kiban shakri. Hangta ka wan biang kata ka por. Bad kane ka jingwan ka jong ngi ka pyni ba ngi burom ïa phi u paidbah uba long u kynrad. Kum ka party ka sngew dei namar kata ban leit sha ki shnong ban ai khublei ïa ki ba ki la ai ïa kata ka jingjop kaba don burom. Lada ngin jin da pynlut pisa, lada ngin jin da jop da ka bor pisa, ngin ym mih, phin ym mih tang ïa ka khmut ka khmat ka jong ngi. Namar ba ngi jop da kaba ngi la ai pisa de ïa phi. Hynrei haba phi la jied ïa ngi da ka jingstad ka jingshemphang, phi la jied ïa ngi da ka jingshaniah, da kaba phi khlem pan ei ei ruh em na ngi, khlem dawa ei ei ruh em ha ka por election, kane ka nongkylliang kaba phi sdang ban ïoh. Da kaba ngi ngim kheiñ ïa ka jingeh kaba ngi dei ban ïaid. Ngi tip ba kane ka lynti shane ka long kaba eh, ka lynti kaba sniew, kaban thait, kaban jrem, kaba eh ka bha. Hynrei ngim lah ban ong ba namar ka lynti ka sniew ngi ngin ym wan lane ngin pyrshang ban ker, ngin long katba long, ngin hap ban leit ïakynduh ïa ki paidbah jong ka Narpuh Elaka ban ai khublei ïa ki, ban pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh kaba phi la ai ka jingkyrshan. Kane ka dei kaba nyngkong kaba phi i pyrshang.